Ki Pulit jong Ri-Bhoi hynnin miet kila ban Kurup henriu Tylli ki Biskit Ksiar thmu ban khaii haka jylla lyngba Ri-Bhoi Shongdor kumba pesan Lakh Katei jingioh Kurup Ksiar ki Pulit kadai hadien ki Pulit kila jingtip thikna don ki thmu ban khaii Ksiar shaka jylla mar kila pynap shrip Kyrdeng Polcie Check Point haka kila ban bat kawei kali Volkswagen kaba number AS01DT nyosan iwei kendai ki Pulit kila Lakh Kem Ngut ki briew bakuntup Vinod Kumar Sharma banyak Katei kali ubadina Jaipur bad Lalshyam Sharma na Rajasthan bad ban Kurup Tylli ki mobile phone na kamet jengki bad kaliang ki Pulit kidang penlang jingtip Katei ki Ngut.